nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng biang ïa ka ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Shuwa ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh kiba ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem kane ka jingpynmlien ban ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kan nang pynsuk thied ha ka jingïadei shimet ka jong ngi bad U Trai. Ka ktien hi ka jong U Blei ka dei ka daw kaba ngin jop, ngin roi, ngin manbha, ngin khlaiñ ha kaba kynja mynsiem, bad kata ka pop kaba ngi ju leh, kaba ngim ju lah ban kiar ruh, ngin sa klet noh ha kawei ka sngi, ngin sa isih noh ïa ka. Haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh jaka, ka mynsiem jong ngi ka roi. Ngan ong ïa phi, haba ka roi ka mynsiem, khlaiñ ka mynsiem, ïa ka pop kaba ngi ju leh ngin sa lah ban ïeh, bad ngin sa bang ruh ban shakri ïa U Trai. Na kata ka daw, ai nguh ïa U Blei ba u ai ngi ka ktien kaba ngi lah ban ïohsngew man la ka sngi. Ka long ka daw ba kaba U Blei u kwah ban pynkhlaiñ shuh shuh, ban nang kyrkhu ka jingim jong ngi. Nga ngeit skhem kumba ong ka kitab Salm kaba nyngkong, uba ka jingsngewbha jong u ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum U Trai u pyrkhat synñia sngi. Te un long kum u dieng ba la thung harud ki wah um, u sei la ki soh ha la ki aïong, u ki sla jong u kim tlor noh. Kaei kaei kaba u leh ka manbha, kaei kaei kaba u leh ka manbha. Haba phi sngewbha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïaineh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei kaei kaba phi leh kan manbha. Ka mut kan wan ka jingjop, kan wan ka promotion ha phi, ka jingkyntiew, kan wan ka jingkhiah kran, kan wan ka jingroi, kan wan ka jingkmen jong U Trai, kan wan ka jingsuk jong U Trai. Phin long kiba la kyrkhu haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Tip skhem ba U Trai u don bad phi kane ka sngi, un ym ïehnoh ïa phi, phi long bad U Trai kane ka sngi. U Trai un ïaleh ïa ka thma ka jong phi, un ai jingjop ïa phi, bad un jop ruh ïa ka nongshun ka jong phi kane ka sngi. Na ka daw wat duh jingkyrmen kaei kaba long ha ka ïing ka jong phi, kaei kaba long ha ki khun jong phi, kaei kaba long ha ki kurim jong phi, ha ka kam jong phi. Ngan ong ïa phi, wat ym duh jingkyrmen, U Trai un leh ki kam bah ïa kita baroh. Phi don ha ka lynti jong ki kam bah ki jong U Blei. Na ka daw phi te shaniah ïa U Blei, buh beit ïa lade, nang aiti bha ïa la ka jingim ka jong phi sha U Trai. Ïa kane ka sngi, ka sngi kaba ngin jied beit ban pynsngewbha ïa U Blei kane ka sngi, ngin jied beit ban leh beit ïa ka mon ka jong U Blei kane ka sngi, ngin kiar ïa ka pop, kiar ban im katba mon kane ka sngi, ngin sdang ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Te shuwa ba ngan duwai na ka jong phi, ngan sa duwai na kiba pang kiba shitom, ngan duwai na ka jong phi ba U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, U Blei un ïalam ïa phi kane ka sngi. Te kane ka por ngin ïaleit sha bad nga sha ki kular ki jong U Jisu Khrist kiba u la kular na ka bynta jong ngi. Da kaba U Jisu Khrist u ong kumne ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 7. U Jisu u ong kumne: Lada phi ïaineh ha nga, bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, kaei kaei ruh kaba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Kita dei ki ktien kiba U Jisu Khrist u ong: Lada phi ïaineh ha nga, bad phi ïaineh ruh ha ka ktien ka jong nga, kaei kaei kaba phi mon, ka mut kaei kaei kaba phi kwah ha ka jingim ka jong phi, kaei kaei kaba phi kwah, phi pan na U Trai, un ai ïa kata ha phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Jisu Khrist, ba un ai ïa kata kaba phi kwah ha ka dohnud ka jong phi, ïa kata kaba phi pan, un ai ha phi, ong U Jisu Khrist. Dei na ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha ka kitab Salm kaba 20, ka dkhot kaba 4, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. Sngap, U Blei u ong, ngan ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud. Nga tip skhem ba ha ka dohnud ka jong phi don shibun ka jingkwah. Phi kwah ban ïohi ba ka ïing ka jong phi ka shong suk shong saiñ. Phi kwah ba i kurim jong phi in ïeit ïa phi, in kylla bamut, in phai sha U Blei. Phi kwah ba ki khun jong phi kin kylla bamut, kin phai sha U Blei, kin shakri U Blei. Phi kwah ba ka ïing ka jong phi kan don ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut. Phi kwah ba ki para ka jong phi, ki hynmen jong phi, i mei i pa ka jong phi kin phai sha U Blei. Phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi da ka kam ka jam. Phi kwah ban roi, ban manbha, ban koit, ban khiah, ban don ïa ka ïing ka sem, ban don ïa ka kam ka jam kaba biang, ban don ïa ka jingkoit jingkhiah. Don shibun bah ka jingkwah ha ka dohnud ka jong phi. Nga tip skhem ba don shibun ka jingkwah ha ka dohnud ka jong phi. Phi la angnud ban ïoh ïa kita. Bad U Trai Jisu u ong, ïa kaei kaei kaba phi kwah, un ai ha phi. Namar U Blei u la dep kular lypa, un ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud ka jong phi. Tang ba peit shane, U Jisu u hikai pat kumne. Kumno phin ïoh ïa kata ka jingkwah jong ka dohnud ka jong phi? Kumno U Jisu un ai ïa kata ka jingkwah kaba don hapoh jong ka dohnud jong phi, kaba phi pan na U Blei? U Jisu u ong biang kumne ha kato ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, dkhot kaba 7: Lada phi ïaineh ha nga, bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, kaei kaei kaba phi mon, phin pan te kan long ha phi. Kata ka dei ka jingong U Jisu Khrist, lada phi ïaineh ha nga, bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi. Pleng ka lynti kumno ngin ïoh pdiang ïa ka jingkwah ka jong ngi na U Blei. Kumno U Blei un ai ka jingkwah jong ka dohnud ka jong ngi? Ïaineh bad U Jisu Khrist. Ka daw ma phi te donkam ban ïaineh bad U Jisu Khrist. Donkam ban shaniah lut ha U Jisu Khrist. Donkam ban ai ïa ka jingim jong phi ha U Jisu Khrist. Donkam ba U Jisu Khrist un ïoh jaka ma u nyngkong shuwa ha ka dohnud jong phi, ha ka jingim jong phi. Dei haba U Jisu Khrist u la ïoh jaka ha ka jingim jong phi, u la ïoh ban shong kano ka jong phi. Dei haba phi la ai ïa ka jingim jong phi sha U Jisu Khrist, phi ïaineh bad u. Nalor kata shuh shuh u ong, bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, ka mut phi sdang ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, phi sdang ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa phi, ka khot ïa phi, phi sdang ban kohnguh ïa ka, ban leh katba kum ka ktien ka jong U Blei. Dei hangta keiñ U Trai u ong un ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud ka jong phi. Na ka daw, sangeh noh na katu ka jingim kaba im ha ka mon la jong. Katu ka jingim kaba im ha ka mon la jong, katu ka jingim kaba im ha ka mon jong ka pyrthei, ha ka mon jong u Soitan, katu ka jingim kaba im, kaba leh pop, kaba pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka doh, kaba im sarong, kaba im katba mon, katu ka jait jingim phi tip ne em, kaba kut ka dei ka jingim, ka dei ka jingjot. Tang ka jingjot kaba ap ha katu ka jingim. Lada ngi im sarong ha kaba kut hi ka dei ka jingjot. Lada ngi im ban leh katba mon, im katba mon, pynsyriem bad ka pyrthei, kaba kut katu ka jait jingim ka dei ka jingim kaba nang jot nang jot. Bad ka jingim kaba phin mad pat ïa ki kambah ki jong U Blei, ha kaba U Blei un ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud jong phi. Kaei kaei kaba phi pan U Blei un ai ïa kata, dei haba phi im pat ka jingim kaba katkum ka mon ka jong U Blei. Phi im katkum ka mon ka jong U Blei, phi neh bymjukut, ong ka ktien jong U Blei. Namar ka mon ka jong U Blei ka neh bymjukut. Na ka daw, lada phi sdang ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ban leh katba ka ktien ka jong U Blei ka ong, phi sdang ban ïeit, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ban puson ïa ka, ban kohnguh ha ka, ngan ong ïa phi, kan don ka por kaba phin ïohi ba kaei kaba phi kwah ha ka dohnud, U Trai un ïashem lut, phin ïoh lut ïa kata. Phi tip ne em, ngi don shibun ki jingkwah ha ka dohnud jong ngi. Hynrei kham bun U Blei uba don ha u kham bun ki jingkwah ba un ïoh ban theh ïa kita ki jingkyrkhu kiba u kwah ba kin tuid ïa ka jingim jong ngi. Don U Blei u don shibun bah ki jingkwah bad u kwah ban ai lut ha ngi ïa kita ki jingkwah jong u. Na ka daw ba ngin ïoh pdiang ïa kita ki jingkwah jong ka dohnud jong ngi, ba U Blei un ai ïa kaei kaba u kwah ha ka jingim jong ngi. Dei haba nga bad phi ngi ïaineh bad U Jisu, ngi ai jaka ïa ka jingim jong ngi ha U Jisu Khrist, bad ngi leh ruh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, te hangta keiñ U Blei un ïoh ban ai ïa ka jingkwah jong ka jong phi, bad un ai ruh ïa kaei kaba u kwah kan ïoh jaka ha ka jingim jong phi. Na ka daw, phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, kan sa poi ka por, phi tip ne em, lada phim don ïing ruh phin sa ïoh ïa ka ïing. Phin sa lyngngoh ha kaba ka ïing kaba phim ju don phin sa ïoh. Ka jingsuk ha ka ïing kaba phim pat ju don phin sa ïoh. Kan sa ka jingsuk ha ka ïing ka jong phi. Ha kaba lehse don hapdeng jong phi phim don ka kam ka jam kaba biang, hynrei haba phi long u nongleh, ka nongleh ka mon ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, bad ka kam ruh phin sa ïoh. Nangta kan sa don ka promotion, kan don ka jingkyntiew ïa phi, kan don ka jingrah ïa ka jingim ka jong phi. Bad phin ïohi ruh, wat ha ka exams kaba phi pule kum ki khynnah skul lane ki khynnah pule, haba phi long ma phi kiba ïeit ïa U Trai, kiba kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, wat ha ka exams kaba phi thoh ruh, ngan ong ïa phi, phin ïoh ïa ka jingjop. Bad kan don ka jingroh ïa ka jingnang jingstad ka jong phi ruh. Bad ka lawei ka jong phi ruh kan kylla long ka lawei kaba phyrnai. Bad ngan ong ïa phi, don hapdeng jong phi, phi sngew ba ka business ka jong phi ka hiar, phi sdang ban ïaineh ha U Jisu, phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, kato ka business ka jong phi kan sdang ban roi. Kato ka jingthung jingtep jong phi kan sdang ban man bha. Kito ki jingri ki jong phi kin sdang ban manbha. Kato ka dukan ka jong phi kaba phi die kan sdang ban manbha. Kaei kaei kaba phi leh kan manbha, kan seisoh. Phin ïohi tang ka jingïohnong kan wan haba phi long u briew ka briew kiba ïaineh ha U Jisu bad kiba ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw U Jisu Khrist u ong, lada phi ïaineh ha nga bad ha ka ktien ka jong nga, kaei kaei kaba phi kwah, yn ai ïa kata, ong U Jisu Khrist. Na kata ka daw jingkhot ïa nga ïa phi kane ka sngi ka long, ïa ngin ïaineh bad U Trai. Don bun bah ki bym ju ïaineh bad U Trai. Don bun bah ki bym ïaineh ban kohnguh ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ma nga phi, te ïa ngin kohnguh noh ïa kaei kaba U Jisu Khrist u ong. Ïaineh ha U Jisu bad ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong u. Nga ngeit skhem phin sa lyngngoh ïa ki kambah ki jong U Blei kiba un pynjah ha ka jingim jong phi. Ïa kaei kaba phi kwah, yn ai ïa kata, namar ba phi ïaineh ha U Trai bad phi ïaineh ha ka ktien jong U Trai. Kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi kiba pang kiba shitom, nga ngeit skhem U Trai un pynkhiah ïa phi kane ka sngi, namar ba phi ïaineh bad U Jisu, phi la ïaineh bad ka ktien jong U Blei, phin ïohi ka jingkhiah kan wan. Bad U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi ruh, ngan duwai ba U Blei un thaw thymmai ïa ka ïing ka sem jong phi, un pynim ïa ki dkhot ka ïing ka sem jong phi. Un kyrkhu ïa ka kam ka jong phi, namar ba phi ïaineh bad U Trai Jisu, phi ïaineh ka ktien ka jong U Blei, un ai ïa ka jingpan ka jong phi, un ai ïa ka jingkwah jong phi. Kaei kaei kaba phi pan, te kan long haba phi ïaineh bad U Jisu bad phi ïaineh ka ktien ka jong u. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Ko Trai, nga wan ha khmat jong me ko Trai kane ka por ban duwai na ka bynta kine kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ko Trai Jisu Blei. Nyngkong eh ko Trai Jisu Blei, nga duwai ba me hi men rung ha ka dohnud ka jong ki, me hi men dap ha ka jingim ka jong ki, me hi men ïoh jaka ha ka dohnud jong ki. Bad ïarap ïa ki ruh ba kin pdiang nyngkong ïa me, kin ai nyngkong ïa ka jingim ka jong ki sha me ko Trai. Namar me hi me ong, kita kiba ïaineh ha nga bad kiba ïaineh ha ka ktien ka jong nga, ïa kaei kaei kaba ki pan, kaei kaei kaba ki kwah, yn ai ïa kata ha ki. Na kata ka daw ka dei ïa ngi nyngkong ba ngin pdiang ïa me ha ka jingim jong ngi. Ka dei ïa ngi nyngkong ba ngin ai ka jingim jong ngi sha me. Ka dei ïa ngi nyngkong ban ïaineh bad me, bad ïaineh ha ka ktien ka jong me. Kata ka dei ka jingsienjam kaba nyngkong kaba me khot ïa ngi ba ngin leh, khnang ba men jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Nga duwai ba men rung ha ki ko Trai, men pyndap ïa lade ha ka jingim jong ki, men pyndap ïa lade ha ka jingim ka jong ki nangne shakhmat ko Trai. Bad ïarap ïa ki ruh ba kin ïeit ïa ka ktien ka jong me, kin pule ïa ka ktien ka jong me bad kin kohnguh ïa ka ktien ka jong me. Katba ki dang kohnguh ïa ka ktien ka jong me, nga tip skhem ba ki kambah kin jia bad men ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud ka jong ki. Ïarap ïa ngi Trai Jisu Blei ba ngin leh ïa kaei kaba ka ktien ka jong me ka ong. Ngin sdang ban kohnguh ha ka mon ka jong me ko Trai. Ko Trai, nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba sngap, A Blei, ka ktien ka jong me kane ka por. Ïa na pdeng jong ki kiba pang kiba shitom, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga shim ïa ka iktiar bad nga beh lut ïa ka jingpang ka jingkhrew na ka met ka jong ki, nga beh ïa ka jingpang cancer, nga beh ïa ka jingpang gastric kan hap ban mih noh, nga beh ïa ka jingpang TB da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga beh ïa ka jingpang sniew kaba snoh ha ka met ka jong ki naduh khlieh haduh kjat ko Trai. Nga beh ïa ka mynsiem bymman kaba wanrah ïa jingpang jingkhrew ha ka met ka jong ki. Bad nga pynbna da ka jingjngem snam U Jisu, to long phi ba la pynkhiah noh ha kane ka khyllipmat. Kren ïa ka jingkhiah kran kan wan ha ka snam, ki thied ki jaw, ki shyieng, ki dohjem kiba shapoh, ki khlai, ka nirbah ka jong ki, klong snam u tod u jong ki, ka ryndang ka khlieh, ka met ka jong ki, naduh khlieh kjat. Da ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. Long phi ba la pynkhiah, pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei da ka jingngeit ha kane ka khyllipmat. Long khiah kane ka dkhot met ka jong phi. Ko Trai, nga duwai ïa kita kiba thiah ha jingthiah, kin mad ïa ka jingpyllait, kin mad ïa ka kambah da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kita kiba biang khlieh, kren ïa ka jingkhiah. Kita kiba jyrhoh, kren ïa ka jingkhiah kan wan ha ka met. Kita kiba ktah khlieh, long ba la pynkhiah ïa ki. Kita kiba kiew shini kiew BP, long ba la pynkhiah ïa ki ko Trai. Kita kiba tlot met, kiba ktah met, long ba la pynkhiah ïa ki da ka jingjngem snam U Jisu. Kita kiba pang syngkai, A Blei, kiba la shitom la slem ko Trai, kren ïa ka jingkhiah kan wan kumne kumne da ka jingjngem snam U Jisu. Trai, men kyrkhu ïa kine ki sngi kin mad ïa ka kambah ka jong me ko Trai. Pynroi ïa ka jingngeit ba kin ngeit ha ki kular ki jong me. Bad da ka jingjngem snam jong U Jisu la pynkhiah ïa ki, kin ngeit ha me. Pynroi ïa ka jingngeit ba kin nang ngeit shuh shuh ha ka ktien ka jong me, kin nang ngeit ha me hi ko Trai da ka dohnud ka jong ki baroh. Trai, pynroi ïa ki, pynkhlaiñ ïa ki ha kaba kynja mynsiem. Nang pynshlei ïa ki, nang pynkup bor ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Pynshlei ïa ki, pynroi jingngeit, pynkhlaiñ mynsiem ïa ki. Ai ki ka jingngeit ei ko Trai ba kin nang pyndem ïalade ka mon ka jong me. Ai ki ka jingngeit ei ba kin ïehnoh ïa kaba sniew, ïa ka pop, ïa ka pyrthei ko Trai. Kin nang beh brai sha kaba kynja mynsiem. Ai ki ka jingngeit ei ko Trai Jisu A Blei ba kin nang ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai Jisu A Blei. Trai, men kyrkhu ïa kine ki sngi, men sumar ïa ki da kaba sniew, men ïalam ïa ka jingim jong ki, men nang tei ïa ki, men nang pynroi ïa ki ha ki liang baroh A Blei. Nga duwai ba men ai ki ka jingmut ka jong me, Trai Jisu, ki jinglong ka jong me, ki soh U Mynsiem kin nang ïoh jaka. Pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, don kiba sliang ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por A Blei. Da ka kyrteng U Jisu nga duwai ba men pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Bad da ka kyrteng U Jisu, yn ai lut ïa ka jingkwah jong ka dohnud ka jong ki. Baroh ka jingkwah jong ka dohnud jong ki, baroh ba ki pan sha me. Da ka kyrteng ka U Jisu kan wan ka jubab, kan wan ka jingpynkhiah, kan wan ka jingpyllait. Da ka kyrteng U Jisu kan wan ka kam bah ha kane ka por. Da ka kyrteng ka U Jisu kan wan ka jingpynshlei ha ki ko Trai Jisu A Blei. Da ka kyrteng U Jisu kan wan ka jingthaw thymmai ïa ka jingim jong ki, Trai Jisu A Blei. Da ka kyrteng U Jisu kine ki addiction kiba teh kiba khum ïa ki, long ba la pyndkut noh, long ba la pynpra noh ïa ki bor ka jingdum na ka jingim jong ki. Da ka kyrteng U Jisu nga beh ïa ka bor ksuid bor khrei ruh kaba ktah ïa ki, ka mynsiem kaba pynsheptieng, kaba pynkhuslai, kaba pynmakia, kaba pynbakla ïa ka jingim jong ki, kaba pynngop ïa ki sha kaba sniew, nga beh da ka kyrteng U Jisu Khrist na Nazareth. A Blei, nga duwai ba men ïalam ïa ka jingim jong ki, pynphai ïa ki sha ka mon ka jong me, pynphai ïa ki sha lade hi ko Trai, pynpoi ïa ki sha me hi ko Trai, iwei pa iwei ko Trai. Don ki rangbah kiba jah lynti, kiba ngop ha ka kiad, ha ka jingawria, ka jingmlien kaba sniew, ka jingklim, ka jingbymman, A Blei men sei ïa ki rangbah, pynpoi ïa ki sha ka jingkylla ummat. Pynlong ïa ki ba kin long ki rangbah kiba sumar la ka jong ka ïing ka sem ko Trai. Pynman bha ïa ka jingim ka jong ki sa shisien. Pynthymmai ïa ki, pynïeng pat ïa ki ba kin shakri ïa me. Trai, men thaw thymmai ka jingim jong ki. Bad men kyrkhu ka jingim jong ki ko Trai Jisu A Blei da ka kam ka jam kaba biang. Don ki longkmie kiba, Trai, kiba ngop sha ka pyrthei, kiba la jot, kiba la pra, kiba la duh jingkyrmen, kiba la kthang mynsiem, kiba la pra ïing pra sem ko Pa Trai, kiba kulmar ka jingim, kiba pang, kiba khrew, nga duwai ba men leh ki kam bah, men thaw thymmai ïa ki, men pynkhiah kran ïa ki met mynsiem jingmut jingpyrkhat. Pyndap ïa ki da ka jingsuk, da ka jingkmen, pyndap jingaiei ïa ki, pyndap jingstad Blei ïa ki, pynïeng ïa ki, kin long ki longkmie kiba khlaiñ, ki longkmie kiba roi jingngeit, bad kin long ki longkmie ba stad, ki nongtei ka ïing ko Trai. Pynbha pat sa shisien ïa ka jingïadei shi kurim, shi dei, shi ïing shi sem, shi para, ka jingïadei bad ki khun. Pynbha ïa ka longïing ka jong ki, pynbha ïa ka kam ka jong ki. Ai kam ai jam ïa ki bym pat ïoh kam ko Trai. Plie ka jingkhang jong ki kam bah kin ïoh kam. Ai ba ka kam kan wan noh. Kumne kumne kan wan ka kam kaba bha, kaba la kyrkhu ha ki ko Trai Jisu A Blei. Nga duwai ko Trai Jisu A Blei, men tei ïa ka ïing ka sem. Ki khun ki kti ka jong ki ruh kiba la sakma, kiba la jot, pynim lut ïa ki dkhot jong ki ïing ka jong ki, ki khun jong ki, ktah ïa ki hangno ki khun jong ki ki leit. Sei ïa ki na ka pyrthei, sei ïa ki na u Soitan ko Trai, sei ïa ki na ka jingdum A Blei, sei ïa ki na ka pop kaba ki la ngop A Blei. Pynpoi ïa ki sha me hi ko Trai, pynphai ïa ki sha me. Pynlong ïa ki ba kin lah ban ïeh, bad Trai men pynkat lut ïa ki kynjri bymman na ka jingim jong ki baroh. Pynlong ïa ki ba kin, Trai, kin sdang ban phai khmat sha me, kin sliang ïa ki kiba kynja mynsiem. Men pyndap hapoh jong ka don jong ki da ka jingsliang Blei, da ka jingthrang Blei, pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, pyndap ïa ki da ka jingstad ka jong me ko Trai. Trai, ktah ïa ki ba kin kylla ummat, pyllait ïa ki da kaba sniew. Bad Trai Jisu A Blei, ai ïa ki ka kam ka jam kaba biang, pynbha pat ïa ka jingim jong ki, kyrkhu ïa ki da ka lawei kaba phyrnai ko Trai Jisu A Blei. Trei ma me ka ïing ka sem jong iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Pynkhiah ïa ka jingïadei shipara, don kiba tang ka jingbym ïasngewthuh jingmut ka don shipara. Pynkhiah ïa ka jingïadei, pynkhiah ïa ka jingmong, pynkhiah ïa ka jinglong basniew shipara ko Trai. Ktah ïa ki baroh shipara kin kylla ummat, kin phai sha me, kin sdang ban ïeit ban ïamap ko Trai Jisu A Blei. Pynkhiah ka jingïadei hapdeng ki khun bad ki kmie ki kpa ruh kumjuh A Blei. Trai, ka dei ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Sa shisien kan don ka jingïeit, ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut A Blei. Pynman bha ïa ka ïing ka sem jong ki. Pynshlei iwei pa iwei, pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me ha ka ïing ka sem jong ki. Trai, pynroi ïa ka jingngeit, pynkhlaiñ mynsiem ïa ki ko Trai, kyrkhu ïa ki Trai. Don hapdeng jong ki A Blei kiba pynkhreh ïa ka interview ko Trai, ai jingstad ïa ki ko Trai, kin jop ïa ka interview bad kin ïoh ïa ka kam ko Trai Jisu A Blei ko Trai. Don ko Trai Jisu A Blei kiba dang don hapdeng ka jingpule, ai ki ka jingstad. da ka jingstad ka jong me ko Trai, kin shemphang, kin sngewthuh ïa ka jingpule ka jong ki. Don ki bym ïoh lad ban pule namar ym don pisa, ym don nongkyrshan. Ai ba kan long kumne kumne da ka kyrteng U Jisu, kumne kumne kan wan ka jingïarap. Kan wan ko Trai ka jingïoh ïa ka pisa ha kaba kin ïoh ban bteng ïa ka jingpule ka jong ki. Trai, men phah ïa ki briew kiba bha, ki ban ïarap ban kyrshan ïa ki ha ka jingpule ka jong ki. Don kiba la sangeh ha kaba pule, kim lah ban pule, kim lah ban shemphang ïa kaei kaba ki pule. Ai jingstad ïa ki, ai ka jingaiei ba kin lah biang ban pule, kin sdang ban ïeit biang ban pule ko Trai, kin bteng biang ïa ka jingpule, kin pynïeng ïa ki ko Trai, pynpoi ïa ki shaduh shajrong shakhlieh ïa ka jingpule, haduh ba kin kiew sha ki kyrdan kiba shajrong ko Trai Jisu Blei ko Trai. Trai, don kiba, A Blei, kiba shem jingeh ban pynpass bha ko Trai, kim lah ban score ïa ki marks kiba heh ko Trai. Kane ka snem nga duwai men ai ka jingstad da ka bor ka jong me, kin lah, ai ka jingmut ka jong me, ka jingmut ka jong ki, ba kin shemphang, kin sngewthuh, A Blei. Kaei kaei kaba ki pule, A Blei, kin shemphang, kin sngewthuh bad kin pass bha ha kane ka snem da ka bor ka jong me. Kyntiew ïa ka jingnang jingstad. Trai, don kiba pang kiba khraw la slem ko Trai, ka don ka jingshitom sah ha ka met, ka don ka jingpang la slem kaba ki la dih dawai kim pat koit. Da ka kyrteng U Jisu, kumne kumne kan wan ka jingkoit, kumne kumne kan wan ka jingpyllait na ka jingpang, kumne kumne kan wan ka kam ba ka jong U Blei ha ka met ka jong ki ko Trai. Don na pdeng jong ki ki bym don ïing, bym don sem. Da ka kyrteng U Jisu, kan wan ka kam ba ka jong me ko Trai, ha kaba men ai ïing ai sem ïa ki, men ai jaka puta ïa ki, men ai kam ai jam ïa ki. Pynroi ïa ki ko Trai Jisu Blei ko Trai. Don kiba la donkam ban ïoh noh ïa ka promotion. Trai, da ka kyrteng U Jisu, ka kren ïa ka kam ba ka jong me, kan wan ka promotion ko Trai. Trai Jisu Blei, don ki bym ïoh tulop la slem ba, A Blei. Da ka kyrteng U Jisu nga duwai ba men leh ki kam ba, Trai, kin ïoh noh ïa ka tulop kaba ki dei ban ïoh ko Trai. Don kiba, Trai, kiba hiar ha ka business, ha ka jingtrei, ka kamai kajih, kiba don khyndiat ka jingïoh. Da ka kyrteng U Jisu, kan jia ka kam ba men ai ki ka kam, men pynroi ïa ki, men leh ki kam ba kin ïoh ïa ka jingïoh kaba bun ha kata ka kam kaba ki trei ko Trai. Ai kam ko Trai ïa kita kiba kyrduh kam ko Trai. Men plie ka jingkhang, kin ïoh kam ïoh jam ko Trai Jisu Blei ko Trai. A Blei, don ki bym don khun, da ka kyrteng U Jisu kin ïoh khun noh kumne kumne. Da ka bor U Jisu, Trai, kan jia ka kam ba ha ka met ka jong ki, kin sdang ban conceive, ban pun, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, A Blei ko Trai. Trai Jisu A Blei, don kiba, A Blei, kiba shong marwei, kiba la kwah eh ban don noh, A Blei, i kurim ko Trai, da ka kyrteng U Jisu men phah ïa ita i ban ïeit ïa ki ko Trai, i ba kin ïoh ban, A Blei, ban poi sha ka jingshongkha shongman, kin don la ka jong ka family, ka longïing, kin ym shong marwei, kin don la ka longïing, A Blei Trai, ha ki sngi kiba shakhmat ko Trai Jisu A Blei. Don kiba, Trai, kiba thmu ban die ka jaka ki puta ki jong ki. Nga duwai men phah ïa ki briew kiba don ïa ka pisa kaba biang ko Trai, ki ban ym thok ban ym shukor, ki ban shim ïa ka jaka ka jong ki, bad ki ban ai lut ïa kata ka pisa kaba, Trai, ha ki ko Trai Jisu A Blei. Trai, ka jaka kaba ki mut ban die ruh yn lah ban die noh na ka dor kaba biang, men leh ïa ki kam ba men pynkynduh ïa ki nongthied kiba dei. Don kiba, Trai, kiba mut ban thied ïa kano kano ka jingthied, A Blei, men ïarap ïa ki, kin shem ïa ka jingthied kaba dei biang, kaba khlem jingduhnong ko Trai Jisu A Blei. Don kiba, A Blei, kiba la ai kylliang, A Blei, ïa ka pisa ka tyngka, men ktah ïa kita kiba la shim kylliang, kin lah ban siew noh. Don kiba, Trai Jisu, kiba dap ram ruh, men kyrkhu ïa ki ba kin lait ram noh, A Blei ko Trai. Don kiba don hapdeng ka jingeh kaba ki sngewthuh kim lah lait shuh, sei ïa ki na ka jingeh, men plie ka jingkhang jong ki kam ba, A Blei. Kata ka jaka kaba ki sngew ba ki duh jingkyrmen, men pynban kata ka jaka, men pynpaw ïa ka burom jong me, men kyrkhu ïa ki. Don kiba don hapdeng ka jing, A Blei, ka jingpait jong ka dohnud, ka jingkthang mynsiem ka por, nga duwai ka jingpyntngen ka jong me, ka jingpynkmen ka jong me, ka jingsuk ka jong me kan wan. Ai jingstad ïa ki, pynïeng ïa ki, pynkup bor, pynsleh, pynkhlaiñ pat ïa ki ko Trai. Pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jong me. Pynman bha ïa ka jingim jong ki nangne shakhmat ko Trai. Don ki longkmie kiba hap peit ïa ki khun ki kti, kyrkhu ïa ki ko Trai. Ai ka kam kaba biang, ai ka kam ïa ki khun ruh. Don ki khun ki bym don kam, A Blei, kiba la dep ïa ka jingpule, kim ïoh kam ïoh jam. Ai kam ïa ki, ai jingstad ïa ki, ba kin nang ban trei, ban ktah, ban kamai kajih, Trai. Don kiba, A Blei, ki khun ki kti kiba jaituh, A Blei, men ktah, men weng ïa ka jingdon kaba jaituh, nga beh ïa ka mynsiem kaba jaituh. Kren, A Blei, ka jingkhiah, ka jingpyllait kan wan, pynlong smat, pynlong sting ïa ki dkhot met ki jong ki. Trai, pynlong ki ba kin sdang ban leit noh sha ka kam ka jam. Don ki bym nang ban trei ei ei ruh em, kaei kaei ki trei kam ju seisoh, hynrei da ka kyrteng U Jisu, Trai Jisu A Blei, A Blei, men ai ki ka jingstad bad men pynman bha ïa kaei kaba ki trei kan sdang ban im ban seisoh, A Blei, nangne shakhmat kin sdang ban enjoy ka kam kaba ki trei ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu kiba don ki business kiba pher pher, kaei kaba ki don kan manbha. Kyrkhu kiba don ki dukan, kyrkhu kiba don, ko Trai Jisu Blei, ki jingri kiba don, ki bri, ki kper ki jong ki, men kyrkhu kaei kaba ki thung ki tep kan seisoh. Trai kyrkhu me ko Trai kiba don ki kali ki jong ki ko Trai, kaei kaba ki kamai kan seisoh kan manbha. A Blei, kata ka kali kan ym sniew. A Blei ko Trai, kan ka jingïada ka jong me, ka jing accident ko Trai Jisu Blei. Kyrkhu me kiba trei ki kam office, kyrkhu kiba don ki hospital, kyrkhu ki doctor ki nurse, kyrkhu ki staff ha ka hospital, kyrkhu ki staff ha ka school ka jong ki, kan ka jingsngewthuh jingmut. Pynbha ïa ka school ka jong ki, ai jingstad ïa ki khynnah school ban ïa ka snem, A Blei, kan don ka jing, Trai, ka jingpass bha jong ki khynnah school, ki khynnah pule ko Trai. Kyrkhu kiba don ki, Trai, kiba don ki school, kiba don ki college ki jong ki, kiba don ki jaka pule ki jong ki ko Trai, kyrkhu me ko Trai, kaei kaba ki trei kan manbha, kata ka school ka jong ki kaba manbha, kata ka jingtrei ka jong ki kaba manbha ko Trai. Kyrkhu kiba don ki kam shimet ha kano kano ka kam kaba ki trei, ko Trai, kan nang seisoh, kan nang roi, kan nang manbha ko Trai Jisu Blei. Kino kino ki briew kiba pynpep ïa ki, kiba thmu sniew ban pynsniew ïa ka kam ka jam jong ki, ban pynlong ki ba kin duh ïa ka kam ka jam, long ba la weng noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist kita. A Blei, men kyrkhu ïa ki ha khmat jong kita kiba shun ïa ki ko Trai Jisu Blei. Don kiba la duh ïa ka kam namar ba ki pang ki shitom, namar ba ki la bakla, sa shisien pat nga duwai ba men ai biang ïa ki ka kam ko Trai, da ka kyrteng U Jisu kin ïoh kam biang. Da ka kyrteng U Jisu kin ïoh ban bteng biang ïa ka kam ka jam jong ki ko Trai Jisu Blei. Kyrkhu ko Trai Jisu Blei ïa ki riewtymmen kiba la noh ka rta, men ai ka jingkoit jingkhiah. Kyrkhu ïa ki Trai, la ki don ha ïing ko Trai, pynban kin mad ïa me, pynroi jingngeit ïa ki. Kyrkhu ïa ki rangbah, kyrkhu ïa ki longkmie, kyrkhu ïa ki samla, kyrkhu ïa ki khynnah rit, kyrkhu ïa ki khyllung, kyrkhu ïa kiba dang pun dang buiñ ruh kumjuh, A Blei. Men kyrkhu, kyrkhu ïa ki longkmie kiba dang armet, ai ki ka jingkoit jingkhiah. Kyrkhu ka jingsngi kaba ki pynkhreh ban kha ko Trai. Nga duwai na ka bynta ka sngi kiba pynkhreh ïa ka birthday ka jong ki. Trai, nga duwai kata ka sngi kha ka jong ki, une u snem uba thymmai u jong ki, u long u snem uba la kyrkhu noh, kin koit kin khiah kran, kin roi kin manbha. Bad men sumar ïa ki, men pynmanbha ïa ka jingim jong ngi ne ko Trai, kiba rakhe ïa ka birthday ne ka sngi. Don kiba pynkhreh ka jingïathoh shongkurim. Trai, men ïashem ïa ka jingdonkam ka pisa ka tyngka, men ïashem lut kaei kaba ki angnud, A Blei, men kin ïoh, A Blei. Pynkhiah ïa ka jingpang jingshitom na ka met, bad kyrkhu ïa ka jingïadei ka jong ki, kin ïoh ïa ka longïing kaba la kyrkhu ko Trai Jisu Blei. Kiba pait ïing pait sem sha shisien, men tei ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Wallam biang ïa ka jinglong kawei ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Sumar iwei pa iwei ha kane ka sngi. Kyrda ïa ki, tap ïa ki da ka snam jong me. Nga duwai ba men phah ïa ki angel hangno ba ki leit ki wan, ki angel ki jong me kin shakri ha kine ki sngi. Trai, ki khun ki kti ki jong me, men phah ïa ki angel ba kin ïarap ïa ki ko Trai. Trai, nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ki, un ïoh kynti, un pynkynduh ïa ki, un thaw thymmai U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ki ba kin phai sha U Jisu Khrist. Nga duwai Jisu, A Blei, ba men, ma me hi ban rung ha ka jingim jong ki, ha ki khun jong ki, ha ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ki, ban pynim ïa ki, ban thaw thymmai, ban jop ïa ki ko Trai Jisu Blei. Trai, men sumar ïa kine ki sngi. Ïada ïa kine ki jingma jingmynsaw, ïada ki jingpang jingshitom. Bad A Blei, men kyrkhu ïa ki ha kano ka jaka ba ki don ha kane ka sngi. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba na Nazareth. Amen bad amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin ïaineh bad U Jisu ha kane ka sngi. Ïa ngin ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin sangeh na kaba leh pop. Ïa ngin ym im ha ka jingsngewbha pyrthei, ngin sangeh nangto. Ïa ngin ym im ka jingim kaba im katba mon em. Ïa ngin im ïa ka jingim kaba leh ïa ka mon ka jong U Blei nangne shakhmat. Ïa ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, ngi sdang ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kata hi ngi ïaineh bad U Jisu, kata hi ngi ïaineh bad ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kaei kaba phi kwah, kaei kaba phi pan, kaei kaba phi mon, kan long bad phi, ong U Jisu Khrist. Phin sa lyngngoh ba ki kambah ki jong U Blei kin jia ha phi. Phin sa lyngngoh ba U Trai un ai phi ka ïing, un ai phi ka jingsuk ha ka ïing ka jong phi. Phin sa lyngngoh ba U Trai un ai phi ka promotion, un kyntiew ïa phi, un pynkhiah ïa phi, un leh kambah. Phin sa lyngngoh ba U Blei un pynpass bha ïa wat ka jingpule ka jong phi. Phin sa lyngngoh ba phin sa jop ruh wat ïa katu ka competition ka jong phi, ka interview ka jong phi. Namar ba phi pynsngewbha ïa U Blei te un ai beit ïa ka jingkwah jong ka jong phi. Phi pynsngewbha ïa U Blei, wat kita kiba shun ïa phi ruh kin kylla long ki paralok ka jong phi. Te ka daw ka la dei shisha ban ïaineh bad U Jisu, bad ban ïaineh ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.